Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kidukot kibami khmat na Garo balalam khmat da ka MP na tura ka agatha ki sangma. Haringkat ka jingsen ran lang jong lampang ka yung darbar tawaan ki jilla. Thomas A. Sangma, Menteri Swarkar Marcus and Marak, bat ka Dr. Caroline and Marak. Kabadai ka Cabinet Minister, bat ka President jong ka Aceh Literature Society Garo. Mentaka sengi ka laitari unay wing arajar arpulay, kilalit siya ng ba Delhi, banit yakran. Halor ka jing sa teng men Pynrung no ika Ktien Garo, haka kernet ka bapra jong kariti sensyar kari. Habakran haka jing yalang lampang ulay tu, baka jing yakran ba Home Secretary, bat ki he ki han ka North Block New Delhi, kalalong ka ba Seiso, halor ka jing Dawa, ban Pynrung no ika Ktien Garo, haka kernet ka bapra jong kariti sensyar kari. Kibari kami apo katanat kampo yeng kilayo jing tip halor ketika mat jing Dawa. Bat airu ke jing pentiknai gidukhat bami khmat na Garo, baya ka Ktien Garo, ansa Pynrung ha katop jang ki jing Dawa. Ka MP natura ka agatha sangma kalaong ba kaladan ka jing Dawa ni kipat Garo, ban Pynrung no ika Ktien jong ki ha ka kernet ka bapra. Bat kibadi kami apo ka MHE kila menjur ban Pynrung ya Ktien Garo, ha katop jang ka jing Dawa, bat kani kan pelilan ak bantawan Pynrung pat ha ka kernet ka bapra. Kuman pen kan mau men hau nai luar arajar khat pra. Kayong darbar tawaan, kala menjur ya karai ban pinbor ya Swarkar pedeng, baka day ban Pynrung lang ya ka Ktien kasi bat Garo ha ka kernet ka bapra jang kariti sensyar kari. Kani ka jing lang ka bamenta ka kedaw ya ka sinja manyat sakman, ban Pyn orlong no ya kani ka jing Dawa. Ka Ktien Garo ka di ka Ktien ka baju pindan kam hagi Santali district apo Jela Meghalaya, bat hagi kaptu kat ni gibenta jang karilom kasi jantia, kabla syong nasa di kipat Garo. Mentaki don arpu artali ki Ktien kibala itu apo ke kernet ke bapra jong geriti sensyar kari. Kani ke jing persyang Dawa ke penpa ke jinglong ha ke roy ke kiu ban pensa ban itu ya ke jinglong ya per ha ke Ktien ke telit apo ke Jela.